Sa shisien pat nga ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen para baieit jong nga, ki sngewtynnat ban peit ïa ka channel ka jong ngi Lynti Bneng Way to Heaven. Khublei ka jingsuk ne ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi, phi nang ïai san, phi nang ïai kiew, phi nang ïai khlaiñ, khamtam lei ba phi nang lah shuh shuh, ba phi nang ïai trei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei. Amen. Te ha kane ka step mynta nga don ka lem ka ktien ka jong U Blei, ma ka ban ïasam ka jong phi ko ki para bangeit, namar ba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei barabor, bad man ka por, bad man ka sngi ka jingim ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka don ban kren kumne, ka ong kumne. Nga kwah ban kren ha kane ka step mynta shaphang ka jingsngewthuh noh na ka jingngeit, lane ka jingkyllon noh u briew na ka jingngeit. Balei u briew u kyllon, balei u briew u sngewthuh noh na ka jingngeit, balei u briew u hap noh na ka jingngeit. Kane ka dei ka step kaba mynta ko ki para bangeit kaba ngi donkam ban phai sha U Blei ban kylli ïa kane ka jingkylli. Balei ba ki briew ki hap na ka jingngeit, lane balei ba ki briew ki sngewthuh noh na ka jingngeit. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne na ka shithi ki Hebru, na ka lynnong ba 2, ka dkhot ba nyngkong, ka ong kumne. Ka ong, naba kumta ka dei ïa ngi ban kham pynshah shkor ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la ïohsngew, ïoh ba kumno re kumno ngi tuid noh na ki. Kumno re kumno ngi tuid noh na ki. Ka dei ïa ngi ko ki para bangeit ban kham pynshah shkor ïa kiei kiei baroh ïa kaba la kren na ka ktien ka jong U Blei. Ïoh kumno re kumno ngi tuid noh. Namar ko ki para bangeit, ka daw jong ka jingkyllon, ka daw jong ka jingphaidien, ka daw jong ka jinghap ka jong U Blei, ka daw jong ka jingsngewthuh, ka dei ba ki khlem shah shkor bha, ki khlem pynshah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ki khlem pynshah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta ko ki para bangeit, haba u briew lada um pynshah shkor ïa ka ktien jong U Blei, kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren, lane u briew haba um sngewthuh ïa kaei ka ktien ka jong U Blei ka kren, ko ki para bangeit, kynmaw, haba u briew um sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, lane um shim khia, lane um da bishar bha, um da bniah bha ïa ka ktien jong U Blei, kynmaw ko ki para bangeit, ka lynti kaba ma u u ïaid ka don hapdeng ka jingbakla. Lada phi peit ha ka kitab Genesis na ka lynnong ba 2, U Blei u ong kumno ïa u Adam, ong, "O Adam, me lah ban bam ei baroh na kane ka kper, ïa baroh ki jait sop me lah ban bam. Hynrei tang uta uwei u dieng ba don hapdeng jong ka kper Eden, ïa uba mem dei, mem bit ban bam, lane mem bit ïa ka ban ktah ïa uta u soh." Te hynrei peit ka ktien jong U Blei ka ong, haba ki la ïohsngew, u Adam la ïohsngew, u ong U Blei kumno, lada me bam ha kata ka sngi da kaba ïap, men ïap shisha. Te kumta U Blei u la maham. Hynrei ynda u Soitan u la wan ban pynshoi ïa ka im pat, u Soitan u la pynshoi ïa ka im jai da kaba u pynbieit, u shukor ïa ka. Bad kumta ma ki ki la klet, ki khlem kynmaw shuh ïa ka ktien jong U Blei, ki khlem pynshah shkor ha ka ktien jong U Blei, kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren. Te dei na kata ki hap noh na ka jingngeit, ki hap noh, ki phaidien noh, ki kylla dien noh na U Blei da kaba ki pynshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te na kata ko ki para bangeit, ngan ong ïa kane ka step mynta, lada phim pynshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, kynmaw bha ko ki para bangeit, lada phim pynskhem ïa lade, phim pynleit jingmut bha ka ktien jong U Blei, kynmaw ko ki para bangeit, ka ktien ka jong U Blei lada phim pynshah shkor, phin sa shah ïalam ha ka jingbakla, phin sa shah shukor ïa ka jingmut. Te na kata phi donkam ban ïeng skhem ha ka jingmut. Lada phim kwah ba phin sngewthuh noh, phim kwah ba phin hap, phim kwah ba phin kyllon noh na ka jingim ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi, na ka jingngeit ka jong phi, phi donkam ba phin shah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Namar ko ki para, ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak bad ka long ka jingshai. Na ka Salm kaba 119, na ka dkhot kaba 105, ka ong kumne, ka ong, ka ktien jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Ka mut ko ki para, haba phi ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, phin ym jynthut. Haba phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei, phin ym sngewthuh, phin ym hap, phin ym kyllon. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat ki jong ngi. Te ko ki para bangeit, lei bun ki briew balei ki kyllon, balei ba ki phaidien noh, balei ki sngewthuh noh ha kiei kiei jong kane ka pyrthei? Namar ki khlem pynshah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki khlem pynshah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, u Paul u pynkynmaw ïa ngi na ka shithi kaba ar ka jong u sha u Timothy, na ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 3 ter ter, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne. Namar ka por kan jia haba kin ym shah shkor ïa ka jinghikai ba janai, hynrei haba ki don ki shkor ba dait, kin kynton ha lade ki nonghikai katkum ka jingkwah brai jong ki hi, bad kin pynphai noh ïa la ki shkor jong ki na ka jingshisha, bad kin phai khmat sha ki pyrshah kam kai. Peit ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ki don ïa ka shkor, hynrei kin ym pynshah shkor ïa ka jinghikai kaba janai, kin ym pynshah shkor ïa ka jingshisha, kin pynphai noh ïa la ka shkor ka jong ki sha kiei kiei ki Khristan kai. Te dei hangta ko ki para bangeit, haba u briew u la pynshah shkor, u briew u la phai sha kiei kiei ki Khristan kai jong kane ka pyrthei, u briew u la pynshah shkor ïa ka jingpynshoi ka jingbymman, u briew u la pynshah shkor ha kiei kiei ki jingbym hok ka jingbymman, te hangta keiñ u briew u kyllon noh na ka jingngeit ka jong u. U kyllon bad u syntuid noh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ko ki para. U David na ka Salm kaba 73, u David na ka Salm kaba 73 na ka dkhot kaba 3, u ong kumne, na ka dkhot kaba 2 bad na ka dkhot kaba 3, u kren na ka bynta jong nga jong phi, u ong kumne, u ong, hynrei nga, ki kjat jong nga ki la jan tyrsaiñ, ki jingjam jong nga sa khyndiat ki la syntuid. Peit u David u ong, ki kjat jong nga ki la tyrsaiñ bad sa khyndiat ki jingjam jong nga ki la jan syntuid. Balei ki jong nga ki la jan syntuid? Peit ka jong ka ong, ka dkhot kaba 3 ong, namar nga la bishni ïa uba lehmeng haba nga la ïohi ïa ka jingroi jong u. Nga la bishni ïa uba lehmeng bad nga la ïohi ïa ka jingroi ka jong u Bamon. Te ko ki para bangeit, namar lada phi pynshah shkor ha ka ktien jong u, wat nym bishni ïa u bymman, wat nym bishni ïa uba leh sniew, wat nym bishni ïa no ïa no. Namar lada phi bishni ko ki para bangeit, kaba mut phin hap, phin syntuid ha ka jingïarap ka jong u. U David u ong, nga la jan syntuid, nga la jan hap, nga la jan kyllon, namar ba nga la bishni ïa uba lehmeng. Te nangta ko ki para bangeit, nga ong te phi donkam ban sngap ha ka ktien jong U Blei, bad phi donkam ban ïaid ha ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak, ka jingshai ka jingim ka jong phi. Amen. Te haba phi ïaid ha ka ktien jong U Blei ko ki para bangeit, phin ym kyllon lano lano ruh. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba skhem, ka long kaba skhem, um mawsiang na ka bynta jong nga jong phi. U Jisu u ong kumne na ka Gospel Mathaios na ka lynnong ba 7 na ka dkhot ba 24, 27, hangne u Jisu u ai ar jait ki nongrim kaba u briew, u Jisu pynsyriem ïa ki ar jait ki jait briew kiba pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ka jong ki. Uwei u briew u dei uba ïohsngew ka ktien jong U Blei bad uba leh ïa ka ktien ka jong U Blei, uba kohnguh ka ktien jong U Blei bad uba im katkum ka ktien jong U Blei. Ïa u la thad, ïa u la pynsyriem kum u briew ba stad, uba tei ïa la ka jingim ka jong u halor u mawsiang uba skhem. Haba wan ka slap, wan ka lyer, wan ka jingshoh, ka jingtynjuh, ka jingim ka jong u, te ka jingïaleh, hynrei um shym la kyllon namar u la ïeng, la pynïeng ïa lade ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, mut la pynskhem ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Bad uta uwei pat u briew uba la ïohsngew bad uba ym leh pat ïa ka ktien ka jong U Blei, la pynsyriem ïa u kum u briew uba bieit. Haba u la pynïeng ïa la ka jong ka nongrim ka jong u, haba la wan ki jingpynshoi, la wan ki jingtynjuh, la wan, la shoh ïa ka jingim ka jong u, u la kyllon namar balei? Ka nongrim ka jong u kam shym don ka jingskhem. Namar balei? Ka nongrim ka jong u ka long ka nongrim kabym skhem, kaba long ka nongrim jong u shyiap. Na kata ka daw ko ki para bangeit, nga ong phi, lada phi leh ka ktien ka jong U Blei, ka nongrim ka jong phi ka long kaba skhem, phin ym syntuid, ym don uba lah ban pynkhyllem ïa ka jingim ka jong phi. Ym don kano kano ka jingeh, ym don kano kano jingïaleh, ym don kano kano jingpynshoi kaba lah ban pynkhyllem ïa phi. Hynrei haba phim leh ka ktien jong U Blei pat, ko ki para bangeit, ka jingkyllon ka long kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Te ha kane ka step kumta nga kwah ban kyntu ko ki para bangeit, ïeng skhem ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phin ym syntuid noh na ka jingngeit ka jong phi. Namar ka jingbym kohnguh ka jong phi, ka jingbym shah shkor ka jong phi, ka jingbym suidñiew ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei, kata hi kan pynhap, kan pynkyllon, kan pynkhyllem ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei to tip ko ki para bangeit, ka ktien ka jong U Blei ka long ka ktien kaba don bor, te na la ngi donkam bha ba ngin sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Kitab Proverb na ka lynnong kaba 4 na ka dkhot ba 13 ka ong kumne, ka ong, to bat skhem ïa ka jinghikai, wat pyllait ïa ka, to sumar khop ïa ka, namar ka long ka jingim jong. To bat skhem ïa ka jinghikai, to bat skhem ïa ka ktien ka jong U Blei, wat nym pyllait, ri khop ïa kata, namar kato ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingim ïa ka jingim ka jong phi, ka long ka jingim na bynta jong phi ko ki para bangeit. Te bat skhem, ïeng skhem ha U Trai ko ki para bangeit. Wat nym pynshah shkor sha kiwei ki jong kane ka pyrthei. Namar ko ki para bangeit, to tip kane kawei, haba u briew u syntuid, haba u briew u hap ko ki para bangeit, ka don ka jingmynsaw. Haba u briew u syntuid u hap ka don ruh ka jingduh nong, ka don ruh ka jinglehrain ïa u. Haba u briew u hap u syntuid teng teng ka don ruh ka jingïap na ka bynta jong u. Te ko ki para bangeit, wat shah kein ba phin tuid noh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ne to ïeng skhem kein, to shaniah skhem kein, to ïaid, to bud katkum ka ktien ka jong u Jisu u ong na ka gospel Ïoannis na ka lynnong 15 dkhot 17 ka ong ba lada phi ïaineh ha nga, lada ka ktien ka jong nga ka ïaineh ha phi, te kiei kiei kiba phi mon ban pan te kata kan long. Phi donkam kein ba phin ïaineh ha U Trai bad ha ka ktien ka jong U Blei kan ïaineh hapoh jong phi, da kaba phi leh, da kaba phi kohnguh, da kaba phi bud ïa ka ktien ka jong U Blei, da kaba phi sumar ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong phi kein. Te kaei kaei kaba phi pan kata kan long. Ko ki para bangeit, kane ka dei ka ktien jong U Blei ka kren ko ki para bangeit. Na ka bynta jong nga ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga kwah ban kyntu na ka bynta jong phi ko ki para bangeit. To ïeng skhem ha U Trai, ïeng skhem ka ktien, shaniah ka ktien jong U Blei, ïai pule, ïai minot bad ïai san ha ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba phin ym tuid noh, khnang ba phin ym kyllon noh, hynrei phin long kiba skhem. U Blei u nang pynshai bor ïa ka jingim jong phi, U Blei u nang kyrshan ïa ka jingim jong phi bad U Blei u nang pynskhem kein ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Ba khnang ba phin nang lah shuh kein ba phin ïeng skhem ha ka jingim jong phi, namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat ki jong nga jong phi. Haba phi ïaid ha ka jingshai ka jong U Blei ko ki para bangeit, ym don kano kano ka jingriam ka jong u bymman kaba lah ban pynriam ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei phin jop ïa kita baroh namar balei? Ka ktien jong U Blei ka long ka sharak jong U Blei. Na kata ka daw ko ki para bangeit, ngi donkam ka ktien ka jong U Blei. Ngeit skhem ko ki para bangeit, lyngba kane ka ktien U Blei u la ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim jong phi, ba phin lah ban, ba phin long kiba ïaineh skhem ha U Trai, phin long kiba skhem, pynskhem ïa la ka jong ka jingim ka jong phi, da kaba phi aiti ïa lade ha ki ksangti ki jong U Blei, da kaba phi ïaid, phi kohnguh, phi pyndem ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Ngin phai sha U Blei ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Trai, nga ainguh ïa me kane ka step ba me ai kane ka ktien ka jong me kaba kren ïa ngi ko Trai, ba ka jingsyntuid noh jong ki briew, ka jinghap, ka jingkyllon noh jong ki briew ko Trai, na ka jingngeit namar ko Trai ka dei ba kim shym la shah shkor ka ktien jong me, kim shym la pynsngap ha ka ktien jong me, kim shym la sngap ka jingmaham ka jong me, hynrei ki la pynshah shkor ïa kiei kiei ki jingpynshoi jong u bymman ko Trai. Hynrei ïarap ma me kine ki hynmen para baieit jong nga ba wat ai ba kin long kumta ko Trai, hynrei ai ba kin long kiba skhem, kin long kiba phai sha me ko Trai, kin long kiba ïaineh ha me ko Trai, kin long kiba kohnguh ka ktien jong me ko Trai, ba kin long kiba nang san, kin nang san ha ka ktien ka jong me ko Trai, ba khnang ba ka jingim ka jong ki ko Trai kan long kaba skhem kein ko Trai, ha la ka sngi bad ha la ka por. Trai, kyrkhu ïa ki ko Trai, Trai, ai bor ïa ki ko Trai, ba kin nang lah ko Trai ban nang skhem ko Trai, kin nang lah ban shemphang, kin nang lah ban san ha ka ktien ka jong me. Kyrkhu ma me kane ka por sa baroh, nga aiti tang sha me ha ka kyrteng Jisu Khrist nga duwai. Blei un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Ïeng skhem ha U Trai, U Trai u long mawsiang, u ba skhem na ka bynta ka jingim jong phi iwei pa iwei.